Te kublai sibo ni phi ki prolog ki viewers jongane ka channel. Te kerpat iktu ki prolog ki bidang thamai hang ka channel sungo bhaban subscribe khnang ba video sibon ki update ki bathamai bangan penmi hang ka channel saphang ki game Free Fire. Namar ka game Free Fire manla ubnai na manta ka tayo ka penmi ya ki event thamai ti ladron ni pdeng jong phi ki bom patip ki bom pat nang te kaneka channel kanwan rai phi chphang kini ki khubo chphang ki game Free Fire te phila ban subscribe khnang ba phino miss ya ki video ki bangan so upload te ki video ko bangan hikai phi hang ni ka video kalong ba mentang yo free ya ka wei ka bundle kata ka redeem code ka ba ka Free Fire kala plat menta bangin yo claim ya ka wei ka bundle bat ka wei ka ka gun bat kawai kede ka launcher bangin spin ya ki collection jungi te mentangan le chapo ka Chrome browser na Chrome browser pin search nang le Free Fire pin search be Free Fire redeem center te na flash search kumne Free Fire redeem center te pinlap ya ne ka option hangne Free Fire te hangne Free Fire pin click hangne bat pin sign in bat ka Facebook account jong phi ba phi pen kam te hangne ngan sign in bat ka Facebook te prolog hangne pin tho yo nu kut ngan ai ha ne ka video te ukut udai x connect dai ti da crown ai bị ti the crowd te hade baar te pinto ke san riu x nang ta ha ne las pi haban tho DJ for x te adapter de ban tho ang le te phin yon hane ban ni kong hane ba hane uti phin click han uti ti kalami hang ne ban confirm te hang ne phya ban confirm te endang la confirm ka ai nga ne congratulations you are redeemed successful te prolog le no kham kloi na mar ba yo la se kan kapor ka bu tang kan kan ta ngam dip te kan he kan sen hapo ka account phi hadin ar phon ta kala congratulations ngin yo ya ka wei ka voucher bat ngin yo ro ka wei ka ya ka wei ka ne ka gon ke bakhot ka M18 kill spark bat ka wei ka bundle te ki reward ken sapoi ha ka account phi deng asong ta la ne hapo asong ta hapo ka hinriu nyo ta kan sapoi ka ne ka reward te kulo sibon phi ki prolog ki ba page bukut te nangi ai su jing support jing phi dak ba share like ba subscribe segi wei ki prolog phi bat nga pat phi tang wei phin lek kloi ne benta knang wa kapor jing phi kan yesa menta kampat kut kan kut te lek kam kloi namar kal yol se kan ai por tang like ta la ne saun ta ban redeem unu kut yol se unu kut un expired te kalong bandu nong phi te kerpat phi pa phin lek kloi menta te kawai kerpat tu bang thamai sungo ban subscribe share like bat comment di ki video ki bangan sa upload nang nismat te flash bon ngini kan dupat ha kawai ka haki wei ki video ki badang wan haki wei ki event खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया।